Ka Sorkar jela hakalai potrik jemang arhajar arpulai kala Thaw Thymmai ya ka komiti jong borok kisang san perthai na ka benta iakren halor kejing pentrai kam ya ka reservation roster system but ya ka reservation policy ya kene ka komiti include di Dr. Amperin Lingdo ibalong ka menteri Sorkar bakmi ya ka tanat an but ki dekhot ki kenthop yu Zenit M Sangma na ka AITC uba HM Shangpliang na ka BJP u Augustin Marak na ka Garo National Council uba KP Pangyang na ka HSPDP uba Ronnie V Lingdo na ka Congress uba pendap Borthiau Saibon na ka Khnam u Dr. WR Kharluki na ka NPP uba Renikton Lingdo Tongkhar na ka UDP uba Arden Mela Basayomat na ka VPP badu Chief Secretary ka Jela. Kadbau Commissioner but Secretary Personal but ARB Department kumu Member Secretary. I Dr. Amperin iloong bala ai bore ka komiti ke bala Thaw Thymmai iakren but ya tairu akbede ka reservation policy. But kene ka komiti kensyong jingalang hakalai pu etrik ujemang arhajar arpulai. Ila penpau ke jingkermen ba kejeng ailat ke Sorkar ban syem ya kene ke senjam kan long kata kalat e borok ki seng san perthai ban ya tai halor kene kamat. Nga kum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka shithi ka ba pensyai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasya yangi bangin include discussion on matters related to the reservation policy. Kabamut lasya yang imenta bangin ya kendu pat kiseng san perthai ban ya kren ban ya thir bat ban ya snguthu jingmut lang ban kita ki political parties baro ngi kermen bakane ka jing ailat jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan ulong kata kalat kelinti ke kabuk siar na kebenta ki seng san perthai baro ki bedon hakajela ka bae ki jungi ngin don meeting biang hakalai poitrik bat mi lenti bakane ke jinggelang ka jungi kan nanglong ke kabu bangin ya sultu kumno banra syakmat ya kane ka isu kebalakta ya kalek kawan kayat kayeng ka imlang salang ka snow syong shngan ka jongi hakini ki kinit sngi ki baladem ngakit bokit wiang ya inong syong snong jong ka jela ka bai ki jongi mapinyo e kata ka jinghun mensin baka Sorkar kan sya mata ini bangin yathir halor ka reservation policy kaba la yakhana nakadaw bakawan ka court ruling kababtha ingi adin ka court ruling ba ngidon kam man pentri kam ya ka reservation policy da kaba ngi how ya kata ka roster kaba upat ba uday ban suthu ki political parties ki di ban suthu but baro ki stakeholders ki di ban suthu lang ya kata